Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pinkre ya ka laway jongpi. Nakabenta ka tuition but coaching ka babhatam ya pi. Yasno but ka ICA. Kinailam jugilash nong makintop ya nong dimner auro but Miriam ha ka kan rutru jemang aratar pausan klapin shiling ba gilat patai kubor halo ka jingkno jong ba darning wanyang baula syak takti ha kisamla blatip kerteng kemusyan bor paliar berumel John Roy paliar kisodar bakintop yu ba Cornelius thongni beruba bat singlan lingdo klami sya khamat ben pendrem juri ka jingkno jong ba darning wanyang yekidi arut kisamla hande gila kam bagi pai ba jong kilait ligi shnong gila sakhi ba kamshim doran satya kono kono ka jing takti kumla kenno du ba darning wanyang khamtam lele usamla mel John Roy paliar umshim doran hakasngi bla kem batian bishari ba darning wanyang nak kalian jonga aku mu saudar hi jong kasnong Mariam te apan pau hang ni ba nakerpat nakabenta itnat pulit tibangi hi ngilawan ai haki ya ki report katkum ka ba ni ngila pisar ngila tukit yaki bat kumbang laong na du meni hakmat ba ngilap ba kini kilong kibriu ba kelai ngida sneu ban buru jadi jingkarpat kebakia na kabanta jongi kumkino sersinong kang banlat na kabanta kijima juga bun ha kayat kayen jongkino song pat kunjuru na kabanta joki bat khnang ba makikin kala kabamut tingida kentu tenge ya kabor badepet bahkan tukit bahkan sim bisar company susu khnang banlap jadi jing sisa bat ban yoru ban penkala ka bamud na kabanta jong kini gibriu ai kano ka jing pensup pensan hapo ka sinong kathan ka dong kathan rengkat itu di balaja ya kamar nimla su de namar bang nimla su hakaba khadu hi kumbal ong isoda jong ka denar ni hapsim ya rai bakani kamla yang i ban pensup ban bahar rengkat ipat di babun di balaja ndai kidang bun ikam jong kini nila sutu bagi mlong besar kumta nila rai nila sim ban IT sa keyboard bedepet ha kitna klik bat kumta nila wan bu hiru dagi sinong bro lai teli nila perkat dikata kuno ngwat kali namar bang nila kerpat ye i sar osi ban wan chau wan sim rei ma iru hatrai hadi jing bun kam lani im lapor bat injuri kapor jong kajing pentik jongi kalong abaladir kunta mikloi ban ya trilang ban ya tresitom na kabanta ban terbit penbiang na kabanta kajing hajoki ngilawat bu ban ngangit balada na kaliang joki tu kalong kajing sisa ngatrai ninyo hi kajing tip kajing sai namar na kaliang isar hangni gubang ngilawan bu niyo i bagi lara yaki ban pasek op mo di doktor gila lek try kepada tam ni kata ngimla bantip nama ngila IT sepi bedipet tentang ini gigentin ni imda kwa ban kren jrong kum kana jing ya thuk khana ndei ni supentip mo nama ngimhun la dang ngimla ban kren mar lese kimdon ki basu thu bakala sai susu ya kate ke jing keno jong iba dalning wanyang ba balasyo baladat dia da iba sanbor palia bat iba miljon palia te iba sanbor idon hakatugas ni tehnrei ni khamyo iba i tak di iso idat i bat khamtam itu iba miljon imda deiru inong chongsinong hakasinong haki lightly di sinong jongi idei iba sajingai te imda don hakatugas ni dia gatur ni soban pendrem namar ba kajing top kajing syukur jong i ti tangkunta ngakwa un pensai ya kene kabenta na kadang jong i ki lai televisi nong ki badena po kasnong Mariam
auro padamnar iwan hani wan pensai pajba hakabian kapal ketua kubur kabana kalian jong turning wan yang nuyo ban ai kilat thai kubur ba na kalian jong iki lai tiliki sinong ngila syok ngila tahtiu ban ngila pom yau bat kum jong ngila perngem yau de haga insya kamton kebakum kata kejingle kejongi na kamta jumu de na kalian jong ikum ki lai sinong hakabang ngili ban sim ban toket yau ya ki ai ke ba u ulale kaditang kata hi ke bentan reban ya ki ai ke ba ulakren hang to kamlong ka badai kumba ma u ulakren de haga ne por ngas kwa ban ai ke jing pensai pajba ya kani ka bor kamana kalian jugu ula yo ban pelaj pajba de na kalian jugi ki lai sinong ai ni don hang ni ban saki ba de kren ne kata ka bentan de ngi kwa ban thu kum ni ya ka jing sha baro na du ka bastang jong ka ni ke jing jia haga jing sha haga to ka miet khatlai terek jong ni brai me te haki por pra baje price po minute ai na kaleng jong ki samla ki baron hak tu ka sinong ki to sinong jongi ka badai hapo jong ka sinong demna ti na kaleng jong ki jong uni udel ning wan ha ka jaka ka badon ha jan ka ying mane balang blai mariam ti hadin ta ki samla kat ba ki adon hang to po ying mane ki lami banyak ban keli umut ban lesiono ning ko ucuang baik ngabakla nanti ke bangangale to isukut tang kata ki samla ki subu na tang tai ten rai hadin da kila pendep ki kam ke jongki po jong ka ying mane hadin da kila mi na to ka ying mane kila pa di une ubre udon hapo jong ka kali para pa udon hapo jong ka kali na kaleng jong ki samla kila prasang ban toke de umut ban lesiono te umra syai ka jinge thu ka ju ka baningkong te hadin nang ta na kaleng jong ki samla na mar ki sem jinge ki khot yang ki nong lam sinong te na kaleng jong ngi lolong ki ploi ban le thak do ka jaka ban ya pet ya ka jinjia baro te hadin nang ta ngi wana ka jaka ya pet ya keli jeng keli ya para bangi la prasang ban keli jeng keli ningkong umra syai kar kum jubab ka jong re hadin habang la prasang ban boden bah namar usim bai kata gabong ningkong ngabakla nanti re hadin pat ya thu ni syang ong abak fi bakla nanti kilet no kilit phai no na kan ke jaka te hadin nang tapat ya thu wong em namar bang ap ya ki taki masi ki balate te hang ta kapan kentit yang isusu hang tang ila prasang ban boden biang para bang ila boden ni tokit bahang ni keli bahai hadin bang ila ngila ya wan bon mut ki pat bahang to bat chong mariam bat damnar baroro ngila bon bahang to para bang ila prasang ban keli hang ta ke ulapla uplai kita ki ke ba ulale badula ya thuru kita ke ba jutu ya ki masi baradin dang ila keli benia bahai di persang bentuk ki baki hatu pitu marwene pidon bagno hangta ke upla sa ya kini ki wepa abo apply kini ki wepa ki barena po jong ka sinong mariam te na kaleng jungi ka sinong ro ki like ki sinong lesim ke chike klik ke ba kam kia bah bat ni la persang ban puden bat ni let ban phai alami ya kita ki ba ya don ketilang hakar kontu te ya ga nisha la dang ngakren na tu ke benta ki ba khamak syakmat na kaleng jong uni udah ni wan yang nila kiki ni ki panai ki bala dep kidon ki pon ki por ki bangila ju ki pa ki juan put hangi ba kidon le ki jing jak ki masi jak ki pelang jak ki pia nang tabat kuai ti ka supen ngo pa dia ni bangi mulok kanu ka saki ki babian re de tang to kam ni kharlai tarhi ka bala chia kar ki jing chia pada bangila persang ban to ki plan ki de ki nisha ki ba jutu ya ki tiar ki ba hakani ka jaka ba kadong ka than ya jungi pa ki ju ot ka por ba de hang ta ken bana kali jungi la buden para ba ula pla ya kita ki ba yodon ketilang ro ti hak tu kami thingi lalai ban kem saya ki armut ki bana po mariam bat ni lara ya ki haka ying dorbar berlaingut nilai ka bastet ki hapo ki ying dorbar dengar ti hatin ba na leng jongki pajba ki la bisar hang tu surok ti na keleng jungi ngila persang ban sungap ha ki jing bisar ki jongki ti na keleng jungi kelai sinong nilai akren hang tu nilai kut para orang ba ti ngi ong ba ngin ra ya kini ki nong tu hapo jong ka dorbar hodemnar bat ngin sim ki jing bisar na keleng jungi kelai sinong ha ka tu ka dorbar hol ti hatin nong tangi lara iki hapo dorbar hol bat ngila sim ki jing tokit ka ba bahang nom ai lap chu pajba bon dang sim jing keli hari ni sim hi na keleng jungi kinong lam sinong di haga jing don dekat berber lai teliki lai sinong ka sinong mariam auro bademnar ki ban ai ki jing bisar na kam ta joki tingi la sim ki jing tokit hang tu pada pa ila keli beniak hai ki ngong hato pi jutu na me kini ki masi ki ong hoit ni tu ikini ki masi
nata keli ki blang kum jo kum tahi baro kum bagi la plah ka surok hang to surok he kemut ki la pensyai kata na kaling jungi khamron kanu ka benta ka bang ikwa ban penbor ban ong ban berngem ya ki la ne ban le kanu ban ong ya ki ba kim plah ju bor khamron ka bakum kata la kalau kanu ka benta khamron ka bakum kata ringi sim ju to ki bet kum ka chnong ti hadin nang ila to ki benia ba ki la plah kum toi kum bakalong ti ki saki don ki pai ba ki la pan sakia kata amre tang manga ki mangi ki badon hang ne hari baro pai ba badon to berlai kali kisino nilai sakia kata ke jing plag jongki baki lale ya kita ki kambaro barhati nong tam nang ila depik tang jing bisar jongi kapo ke chinong marga jing kwa jongi hi ki kwa nakling jongi ki lai sinong ikwa bangin bisar nakling jongi ki lai sinong hado bangin su thu ki kam jongki baro bandang ila dep nang ta ngin sa IT ki bor jong ka an ngin kwa ba ka an ke ngin su ai no ki ka an mar kwa pan tiplot ya ki kam jongki dena kata kata bangi pen slem rupan ai sa ka an namar ba ikwa bangin yo ke jing syai ke ba pene ba ke ai ke baki kini gilale ti hadin nang ila dep ban ai ta ke jing tokit ke jongi ya ki ngila kwa bakin batai ki ya batai ki ya thu hok bat ha ke jing kular ke jong ki hakmat jongi hak to kapor ki kularo bangin ngin ino no bangin nom le syu ba kum kini ki ba la kular ba mensuak ki ongi dikiat baki ongi di syu ya kiar ki kular hadu kata tingi kwa ai kata ngil setengah hadu kata ke jing le ke jongki hari tang ko ki don ki kam ki bangin mak ngin habangi tokit ki ba syai ba ti kata ka wara jing e ngi badena kata kata ma keleng jing ha bakut nya pan se ngim man se par ai ki bor jong ka an tin rei ha ke jing tokit ke jongi hi ni kwa ba ke ek baki ki le kin ya thu hok hakmat jongi bat hadin dang ila dep ya kata ka benta ni kwa ka jing syai ka ba kham syai su ha ke jongi kum ka chnong hi kum ki rukom jong ka chnong ka jongi hang tu hi ni ju kwa ru bakin plalo dik ek baki ki jule Bahati nak kelar unda lapo ya kata kapoin kabang ikwa bakin plando di ke jingle ni keli ke nya koi ke jingkeli nalor kan ka kam tu ka kam di kiat bat kiwe lesi pidang don kiwe ki kam ki ba pi jule ha ka jing im ke jong pi de hang ta ke udaling supply ke ka benta uang ba ngaberngem ru ya ki bru uang ngaberngem li oham palia ni kendiat hang ta ikan poi perkhate ka bakum kata ka benta ba le re upla kata ka por de hang ta ken ka pa penlongo ini ya ke jing berngem ke jong ya ke dia kupor bo pelai thangi pepat penban uang ba ni pha ban pha jubor de kam don ka bakum kata sai dio hadu banda sai ban ni kwa abit bangin bisar hakasi khasau tarik baru cisingi min bisar ki da upai ba ningkong khnang bangin sok thu manu ni kwa ban wanra kin aya ka report ling ki pai ba manu belaja ki mar ki mata ki joki te hang tu hi ni ok sai te hade ha de khasau tarik bangila yo ban bisar u baru cisingi ila ba te u hakasi sha ka de hadu nadu kini ki poris po WJA ila persang ban bisar u ningkong ila IT ki volunteer ban bisar hasurok dikila rayu hasurok tak pai ba barkila bisar ngila persang rupan te lakam ya kini ki pai ba bakim dei ban pen mensau ya ki ngila la syai kata bang ikem to ngim tak ti ayu bar ni nom ai la te pai ba ro ba un sim ta ka senjam ka anya ka ti ki jongki bar ngila persang ban le kata bar ngila la ban le kata dikim don kono kata mensau haki hakabana keling jongi ngili pan bat kata bar hatin da la det kata bakila pla bar kapan kinang peniat ke jing pla ke jongki kinang beteng kita ke jing thu iki kerteng jongki bat ki wei ki ban don ketilang ha ka ni benta tina keleng jongi hadu ketu ka sngi hi ke bangi ngilayo ban pendep ke jing tokit ke jongi ngiyo tang iki saungut ki bala sim ke ki bayar don ketilang bat uneu dening wan yang ha ka kam tu ke jongki